Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ki arngot ki khon samla nagathem Ribhoi district kata u Dr. Bayatrang umba bat ka Dr. Shanusha Rendong kilashim ya kasinjam ka bakraw habay day bakumno ban sumar sukher ki bapang basitom hagi khotmet kum ki jingpang khamet kha sangkai kha ki kti kichan bat ki we day Dagaba kila pleno ya ka wei ka jaka ai jing sumar banla ban ai jing sumar ya kum kitei ki jing pang ya ka te ka jaka ai jing sumar latip kum ka Ribhoi physio care center balaple hamuda complex nongpo Ribhoi district ha ka kamra ka balai spa ar lawan ai mensim kitbok kitruang ya kitei ki arngot ki khon samla bat balaple sendon ru ya ka te ka jaka ai jing sumar dau ba isnei hing Ubadai ucharman kasur upait ba na Ribhoi district haga khatsan tarik unailur balasa khilang da kajinge donlang upastor Albert Ronghang kabalang ublay kikmi kikpa jungkite ki samla bat ki bahayeng ki bahasam baro kumbala sakhi gate ga jaka ai jing sumar kalalong kababet kababiang ya kitiar kitar bat ki kor ki bor ki ban pendan kam hakaban ai jing sumar syaki ban kam mi ga jing sumar katkum kajuk bat kapor kabamenta Ai ka banga wa ban kren banong habang arung ang nagjaka mas koy nagjaka kunsi minsim ka punyo minsim wat yang gi balas isamla gi balarang ba bal khamsan kubat kalong ba di samla hakin kiski mata kalong gi bala pro bat gi bala perkhat jengai kalaya kami persu bat gi jaka gi bolo kumi asam kumse gi state bagi prasama iba don skui beru kira persang hakani ko kemun ngira janya rekat bor lemba ke jingdon jungine ko pelong ke jimpule puthi jungki bagi ale ba kilala bi kumne ngimno kam shu ban iwat cham sigahati ngino kam ban iwat shu sol selong hare ngi bah pori boy majan ngala man hni mar ba ki khan sama jumi kila pule ba der mata kadau ai muslim kitbok yang iki ba pintrestom yang kam ko ba pisang pli maka Ilmu skam bagane ka physiotherapy ke jago ba phi punyai akane ka jaga karlong ka jingker khu no ka banta ki paj ba kan Ribhoi lamba kane kala pathai khubor ki paran susnong na them Ribhoi kela bentit ba ka don hne ki bangkam shu ka ban tension sa ka jaka ki Ribhoi kai ka banga sukwa susu non kalo ba bum ki prasamlah kasi jungi ki ong bangim yo kam yo jam handring lamba kane ka nuksa ka bahar bakini ki samna aruk kila peni kalong ka benta ka bakraw baki ki prasamba kanya butlem ba hadin mo kita pulai kila bantau no kila yo kam jam omde ta mungin sanya ya ka ban yo ekam sarkar tang ban yo ki business ki bahe henry lamba ki jing pulai ki jumpi penong kam hok ki khnang ba kalong ka jingker khu nang banta jumpi ba piang ha jumpi kijat bat kalong ru na ka benta ka ban nuksa ya ki prasamba ba yo kam yo jam der mata kadaw mungkin tu ki prasamlan bangi de pule bha ke jing pule ke bangi pule bangde pule tang dep ngimde pule tam pade brukom resen bangi pule ire banyo ban khai so jing kmani kimi ki pa ki patre shutom kalong ka bakraw hakum gani kaski ka baki i uso jing tre shutom kun juki uso ka baki kila plut percent de gane ken nuksa ka bha den mata kadaw brabor na shukai baki pra ki hab ki barit prasamla laju hikaya ki bangi de burom yang laju kimi pa burom ki bahalor khamtam ya ki kimi pa le se don ki ba om tip tam au bi kim tip ya kathok kata henry ki penstat lagi kun han bun ki berta kedan ki kra der mo kadaw ngong warju ibenye kimi pa wala kim dai ki barang bastat henry burom ki warju ibenye ki kimi pa ki bason kti ibat aban san kinang ki son kti warju ibenye ki hakabanang semua aku itu kakak juga ada Dr. Bayatrang umba ada train kami physiotherapist sana Nazrul Al-Islam gaya ka balapalong ini yang luar biasa yang kena physiotherapy ala
Shnong na jong ni hala district na jong ana ila bun sen hakilai sem ki ba ngala tresha ako anazot Shillong bun kin nong pang popli ki ba na shnong kan long ki jong patient no ko chi na thai jong kinya ka jing sumar ka jaka ka ba yang na jaka ka bajan ba kila ban shi mi chi sumar bun sen haba ki doctor kila refer ki patients ki ba kin haban shi me ka jing sumar na na jing sha jing sumar physiotherapy bapli na nong ko yani nane ka than ke jongi kin haban kiu Shillong man kasi ke haban kiu ban hiar hadu bakinda jam gano ba jing stom kanya ko ngapa ba nisu ba ka jing sumar ka ba ni sumar ya kalong ka babun nadu ka pangrendang ba pangsungkai bun sindi kini ba pangshim pang doksa juga men kamtang kum kipiar le akai adin ba kile le akai kibin saw ki haban wanne physiotherapy kram ba kidu la pen perform ha ka maximum capabilities ke jong ki kram ba kila ban le akai dang nan ya ki jing sumar ki badang bun kum ki bijing pang tiet ane ki jing pang yap siang ki jing si yap siang jong kador ki jing yap siang dukhan men ki jing ki bakum kita girkom ki jing sumar ki sumar ane ke jing sumar ke jong ni ai ke jing sumar ke girkom ki ba manta ni ki por ki jing manusia ki jing sumar ki ba thmai ke ba ni pren kam ki machines ke jing ki ba bon kena ba kendu duna ke jing pang jing sumar hadin ba ki aso ko ki aso climb pide ni ka pide de ki exercise bikin la ban le ayeng kena ba kendu climb pide ka mende ka ba kin la dang ban le kai ban yang ban yai ban lane ba kin na ban im le haga met ka ba chat ba climb te manga ba di ni ba shong na ban ne ko Dr. Shanosha berat ni la ya perkhat ban ya seng ye ke ga klinik la seng de namar kan ke jimban de ke ga pandemic covid bagi musim nala letak hadu kan ka khidmat pemitra hadu kan ke por pemitra bila la ber ban seng ya kan ka klinik ke jimban kidam ne lambat ki exercise le jing sumar ya ai ki gel ki spray kiba kilaban ta hayin kilaban kelan hayin dan kadu baki belt sprints ke bagi prescribe ki patient bagi dukdem kumdo pangsun kai ni prescribe ki kiba bun ki jat ki lumbar belts kiba lumbar support belts ki kilaban deng hala singkai phong hala singkai